Lan ban wan ban sakhi ya kenika film namar ka don ni kata ka jingmut ka ba jingai ba khaba ya deibat kenika society jongi om deu para jan lada deu khasite ngarang nang kin ma perkhan. Hoj mga day dukhar, mga labon ka to parlok khasi baro lakhay niya nga kum khasi lur. अरे यार इधर आ इधर आ sha her thma ka jing sha le don bor ka jing sha thombor jong ka jat ben riu jongi ka dei na ka wei ka por se ka wei pat mi yu iru ba ka jing her thma ka ba jar jar ka ba ta ba ya ka jat ben riu ka dei na ka ni ka shong kha khle bat ngi yo ya ka jing snang ka jing hikai na ka ni ka film ka ba pen i ya kata ka jing ma ka ba ap lada jur ka jing shong kha khle hang ne po ka jat ben riu jongi Mga latip mamelatip lawyang, katulok sa snong klem don ka matip. Pila por khat ba? Bat lada pikwa ban tip ya ka full story ka ai ka baji ha ka film bat ngatharai ba ki balayu i ha ka premier show jong ka ni ka film ki sngew thu khambha bat ki tip khambha hadu katno ka ni ka film kala ban ai ka jing sneng kala ban ai ka jing hikai yang i kom ka jat ban riu khna bang nang la ban yai yang scam ha ka nong rim kom bang ju yang na ka wei ka por se ka wei pat bat khna bang la ban yo khet yo so jong ka jing job kom ba ka jat ban riu ka thmu ka angnut ngakul man masalah hidang ni nama nak kable ai Sar, ngine kum na pat. Baning kong ning syap, day mangi hi, ke bari pun saat. Kum ya gini ke chat pesan. Bat anda kila saat, de kini hi ke juk ke chat pesan. Ki bapuk kelayangi. ban sakhi ya kenika film hapo biju sendama andang ilap pentip ya katarik hadu lano sedang ban pen i pajba bat nakaliang jonga ngakot ngawer pi ba kani ka dei ka film ka ba don kam yangi ki dukot jong ka jat riu ba ngim dei ban miss ya kenika opportunity namal hang ne ka don kam ya ka jing snang kan thai bat senrang long kemi long kpa ki khun samla kani ka dei ka lat ka kabu ba ngi dei jing snang ka jing hikai bat bangin tip ru komno ban yada ya ka jing her thma ba jar jar jong ka ri ka jat pen riu jongi Ni, ki pencot pen pria pen man. Ya ke chat ben riu jongi. Kum ya gini ke chat pesan. Bat anda kila saat, de kini hi ke juk ke chat pesan. Ki bapuk kelayangi. Syari bajai ngadan tangar wei Jai syajai bana yimei Tang kijing sudah Tumap ko may yang